Kren ko tong tong kham na. Na ki katto katne ki longkmie kiba kamai ha Ïewduh da kaba die jingdie da ki phew snem ban pyndap pynbiang ha ïing ha sem, haba ïakren bad u Rupang katkum ka jingïalynti jong ka jylla Meghalaya mynta la 50 snem, kynthih ha ka jingbha jingmiat ka kamai ha ki por mynshuwa bad ka por mynta, ki ïathuh ba ka jingïalynti jong ka jylla ka ïew ka hat ha ki por ba mynshuwa ka long shisha ka ïew kaba bha ha ka kamai ka ïoh ka kot ban pyndap ki jingdonkam ha ïing ha sem bad ban pynbiang ïa ki khun ki kti, hynrei mynta ka long ka jingduh jingkyrmen ïa baroh ki nongdie jingdie ha Ïewduh. Haba ka jylla ka la kynjoh 50 snem ki la ud namar ka jingkyrduh kaba khraw. Bylla ka sngi da ba ka hiar phi mynta ym long ruh kum mynshuwa, naduh ba ka lockdown ne hi long ka la hiar te ka ïew ka hat ei ruh. Mynshuwa te ka biang hi. Long ïa mynta ini ki ar snem lai snem naduh wan ka lockdown te la hiar sha ba palat hi ka ïew. Te ngi ïa thied wat tang ban die ïa ruh thied long jynjar te. Kamai kajih ka da hiar pat sha khun mynta. Kawei nga tharai ngi ha ïew, la don ki ïew shnong baroh te khun nga tharai. La bun ki ïew ha shnong ha thaw ke ki briew don thied lang don mynstep ne sot kan dang biang. Skhem tam ne ka bikali dum ta ka la ki ïew khun. Te ka shem jingeh ki briew ba ki non ha ïew ban thied ki jing ban shu thied bam don sot. Ki thied ina shnong tang na bikali ki la ïoh ei em. Dei hangta ruh nga tharai. Ki tip mei ba ka jylla jong ngi ka la kot 50 snem, ïa ki jingïohi jong phi ki 50 snem ba la ïaid. Te ki long mynshuwa te khun ngan ong kumno kein. Ka kham bha kein mynshuwa te. Mar nga shong ïew ngam ta, hop nga sha lei ka dang rit khun ba hi. 20 ïa nga shong ïew, te ka dang biang khun ksem ka ba mynshuwa. Te kaba ktah khamtam eh dei kane ka covid kane kein. Dei kata khun ba ktah palat. Kum ki nongmihkhmat jong ngi ki long heh ki long haiñ mo. Kin ïohi lem, kin peit lem, ki sngewthuh hi ka jingud jinglynnar ki briew. Nga tharai wat tang ki briew kiba ha shnong kiba ki don ruh. Nga tharai kin don kiba phi kyndat kito kiba, to kum ngi man khun ngi wan ha ïew. Ngim don por ngi leit mih te ki minister. Ne ba ngi kren ba ngim donkam ïa ki mo. Ngi donkam eh ki, te ni khamtam shu noh ni pong thai wat kiba shong ïing lei te. Ki sngewthuh kham bha kan ki ni minister. Kin don mei ki briew wan ïing jong ki ban pan ki jingïarap ni kitai. Ïa ki jingkyrpad jong ki sorkar. Te long ta kan ba kan ïarap lem min khun kan peit lem min ka liang ka ïoh ka kot kani katai kan. Ïa lehse u ïohi ba ka Shang Jipang u don. Hoi, hoi. Lehse ka shang khang dam, ïa ki jingïohi jong ki. Ba kan long sa kata ta khun, ym dei re ba ngi ïap khlam, ngi ïap thngan. 100 na 100 ta ngi ïap thngan, dei khun ïap khlam, ka khlam kam don. Ngi ngeit ba ka khlam kam don. Ïa phi ka biang khlieh. Por mynta te ïa biang khlieh hi baroh baroh. Mynta khlem bam ngin im kumno. Kaba em. Ym dei tang ma nga ïa baroh salonsar hi. Ban im hynrei kam sorkar itu biang ka tulop. Dei ngi ba bylla nu ba kano no ka kam te. Tikna ka jingïap. Wat tang arsien ngi la mad haduh kane long. Te ba khat fees khun. Ïa ba ngi kynshew shi peh suka ngi kamai ruh. Ngi la dep bam. Te mynta nai ngin ïoh dang jia ba ngam kata ngin bam. Kumne ba phi kyndat ha ïew bir sha thied shi. Baroh ba kyrduh mynta tang ma nga. Ham pynjynsur lem kan ki kaei baroh. Katkum jingstad jong ka ngi ki beit ngi tip shaei. Kiba halor, kiba don ka bor, kiba don jingtip, tip kham bha khun. Kumno ki ban nongno ban ïarap lem ïa ngi nong kham pyllait ne. Phi i kumno mo, mynta la 50 snem phi i ha ka jylla jong ngi phi i ne em ïa ka. Ha ka roi ka par kumno ka ïaid. Ka roi ka par te khun. At khat hi ka la roi palat hi ke. Ki dong ka jingnang jingstad ne. Peit tang nong kumno khun phi ka jingïoh ka ïoh ka kot u ba dang ïoh u dang ïoh ngi ba ki bam ki ba dang kiew ki dang kiew ba ki ba her ki dang her khun nong kumno. Ka long hangta ke. Ne ka liang jingstad technology te ka la kiew palat. Hangne ki 50 snem ba la ïaid. Kumno ka ïohi phi ka bha trai? Oh, mynshuwa ba te ka bha bha hi kein. Nga lei nga saw ngut ki khun, nga saw khun rei. Hynrei nga lah ban buh skur, nga lah ban pynkdang, nga lah ban ïoh ki jaiñ babha babha. Hynrei mynta te ym long ïa kren shuh, wat tang ha pateng kine ki ksiew ruh mynta ban ong tang i bai kot khun ruh ym ïoh shuh te. Ym leh ong. Ha kane ka sniew bylla mynta. Mynta te ka da sniew palat palat eh. Em ki rit ki ria te kin leh sngap shano ki sorkar ïa ngi. Ngin ong kumno kein ma ngi leh. Shu duwai te ïa U Blei katba u pynïaid U Blei. Lada U Blei u ibit ban pynbha, u la pynbha, ibit pynsniew, te ma ngi te ngi kyrpad ba U Blei hi kein bun ai ka lynti kaba bha, ba kan hok kan bha ka pyrthei. Hynrei ban ong ïa ka lubor ka sorkar te ngi leh ki rit ki ria ki duk ki suk leh ngin ïakren ngim nang te. Ngin ïa ong kumno. Ngi te ngi chep da kumno kumno ruh ki nongmihkhmat ki dei ban tur lem kein na bynta jong ngi namar ngi la jied khnang mo ïa kita ki nongmihkhmat ba kin peit ïa ngi ki paidbah. Hynrei da peit kum mynta pat de ta nongmihkhmat ym don te ba ïohi lem ïa ngi ki rit ki ria ki bylla jakpoh ki kyndoi jakpoh mo ym don ba tur te da peit kum mynta shu ong na ong nai jied shuh re da sngap kumta nai jied nongmihkhmat shuh re da peit kum mynta u snem kein. Namar ba ngi hap tur hi ym don te nongpyntur na bynta jong ngi mo. Ngi la jied khnang ba kin pyntur na bynta jong ngi. Hynrei mynta pat de kim ym don uwei ruh uba mih shakhmat uta u nongmihkhmat. Te ka mut da kum kane da kum ne u leh ka mut te. La dei ban ong nai ïa jied nongmihkhmat shuh. Ngin ïa ïeng hi beit da u paidbah. Mut kaei kein ka khubor jong phi sha ka bor jong ka sorkar mo. Te long kumta kein ïa ka sorkar ruh kyrpad kein ba nai ai shuh kane ka lockdown mo tang ban ïa ïoh bylla malu mala tang ban ïa ïoh pynbiang ïa ki khun ki kti. Da ka pyrkhat lem kata ka sorkar mo ka dei ban pyrkhat lang kein na bynta jong ngi ki duk ki suk. Ym dei ban pyrkhat tang ban biang ha lade.